kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Briew Duna Haka Ïohi jong ka jala Meghalaya hene kasngi kila penlong ya karali ban Rakhe ya ka worldwide kendi ka baju penlong man la ka khasan tarik urisau jong man la usnem ka jingyat rally kelas dang namadan malki shalong barek civil hospital bat penkot ha All Saints Hall ka badan ha IGP shalong. Ïaka ni ka program la penlong da ka blinded trust haka jeng trailang bat ka Meghalaya Liberation Association of Visually Impaired. Habi kran ba unong seng ka blinded trust uba ji tendra dakhar ulaong ka jeng tmu jang ka ni ka program kalong ban penpau syakipat ba haka ba dai bat uding do bali uba ki pendan kam. Ulaong ru ba uni uding do udai ka dak jong ka jeng Ithuh Ïaki baki dai ki bom la ban Ïohi bat ki pat ba haba ki Ïohi ki Briew ki babat ya uni uding ki dai ban burom lem bat yarap ya ki. Aku ma Ïohi ya ka jinglong jingman ya ka jing trekam ka jong kene ki paralok ki be e ki jongi ki ba ki bom la ban I ki ba don jing Duna du khot met ki ba dai ni ki khmat ki jong ki bat Ïohi habang is ngap habang ya kren mat ki ngio sngo ya ka jing sitom ki jong ki namar ka jing bom yarap ka jing bom phai khmat jong ki Briew simet ki ba don ki ba kot ki ba yo ki ba em nata jong ki balang nata khantam na ka bors sha na ka district ba na ka state ka jong iru ba ki la prashang kat bala ba ringej scam ai ba ka ni ka sngi kan long ka awareness nam ta jo phi ba ba kitu baro ki ba Ïohi ken tip ba ki don kam ya ka ni ka jingaram nam ta ki seng ki jo ki na mar ki tip ang ba ngi ju tre lang bat ka Bethany society ru abang kli nei kong bertha ki ong ba tang ki bala nang ban puli rikasi jantia jong ki don kuma sang spa ngut e ki bala nang ban puli ting ba ka Briew ba den marta da ka jingarap ki jo I ngi na kaliang Bible society ila peni ki Bible khasi ka Briew ki phareng ru ki don ki garung ki don ka Briew na tangila ai ki jingarap ki mega voice ki audio Bible kuma shispa nyo potli ya ki bomla ban Ïohi na ta kini ki white cane ru kuma ngi Rakhe ta la de ki spa tling il ai bat mata ka ngir na liang Bible society ni wanra sau potli bat kita galong ka ba ka jingarap ka ba rit ke jongi bat mata ngi dang pan se ki slate sa tu stylus ban tho ki slate ki jong tiru bat kat ka bangila ni ai ki jingarap ban ngila penmi wat ka kalendar pocket calendar bat wall calendar ha khten khasiru na kaliang ka Bible society tai kumba ba general o magani ka sin ka dai ka sin ban kong ka ba Rakhe ya ka white ka ni ka wall white ken day ba da ji cha ka ni ka aslang aslam ba na du snem si jan dai spa andrup sao ha USA lung ba do President Lyndon B Johnson but gani white ken ka aslang October khat santri khat khandai spa andrup sao da President Lyndon B Johnson but manu balap pat uni white ken khnam ba pen tip pen utau James Biggs jongka Bristol habilan long ba ula lap uni white ken ha ka sam sejar khandai spa athui but ba belai ba lap uni white ken kolong ba hadin ga jing accident umla suban lechin sai ka khta yi khmat ba habat du ding du ba ding du ru long de giding ba rong dum rong yong Ïohi ji sha ulong ba don kam du kata kata bat uni nam ta jong phi ulong kadak jong ga jing lai lui la ne symbol of freedom namar ba hagi por ki bala dep le se habdon manur mnu ban ya tin ya phi ba phi le habdon ma ong ba kine ki step kine ki mau kine ki theu ki sar bat kine ka surok kine ki taki kunro bat koi baro andre hadin ba phila nang bahan penur kamini white ken long ba phila yo ke jing lai lut bat ka tai jing lai lut ko long ba phila ban yai no marwei menu phi sania aki Briew ban ya tin ban ya lam ya phi re menta phila long independence phila ban le hi leng ba ni ding du ha ba phitmu ban le don kam shini setai
Bat menum ban yat marui fitting na mario lumbuk ya no yo tengku ya no yo wan ki kali yo wan ki kita yo kum kum ha remta fla don ke ji seni apala la dangan le nam le su na mar la don une wakin ne ding du ubali pa na mar kata na fi ki Briew don ji du na khmat une wakin mang Rakhe ke ni si ulong ke wei ke banta ke bakrau nam ta jong phi I wei pi wei baro pa na mar kata kebangi ngiso bandon kam ta kolong ke jingarap ki ba fer ba so ban aimu ba fiti ba blame e jengi kumju pat khantam I jia kren office jongi ba de parlok ru let's say I kam kerpang ya fi ke jing stan ma don up deng jo fi ki ne ki bla puli ya ki graduate we don we ba nang ni laban try me tip mari pat join fi tip matai like ME political science tar ba matla na du badang Jerusalem imu issue pan ni sai lek pan aji rap I bat kumta ter pon ki jaka ki bang lek pan aji rap pat khantam haga BLT yang ba jitendra la bon se ni julek ni ai kini ki bangi ngi la pan ai na kaliang no Bible society pat ke ki bangi ngi don kam hoi na kaliang ga blind trust la persang ban apply si ka sarkar pan wat jingrap ki social welfare pan ne kwei ke banta na ke rirong ba na ke nong yalam nong sinsa jong sarkar jongi re hadu menta kim pat yo kenu ke jingrap te ngech kan balang ba ke ni singi bagi Briew ki yo I leng ba ki ni ki media na re long kot keyboard television na YouTube ru bagi yo I plan ki don ki ba kum ki ni ki ba don kam ke jingrap ba don kam ke na kam ta ga jingim ke jongki pat kham tam kumala batai ba jitendra ba ki don si bon ki plan nam ta ga sengi jongki ban ai ga training ba kadai kesengi kerpang jong uneu deng duk jongi deng duk le ni ong na khasi mo te habai de ba une ba baro hi latib ba baro situlup ka parthai latib ba kane kadai kesengi ka khasan trek jong risau kadai kesengi kerpang jong une te ka bamut ba kane unta kesengi kadai kesengi ka ba kamen nam ta jong baro ki jongi ki Briew ki ba don jing dunat kot men agi khman uneu deng duk udeu perlo ku bahacan tam ubala ban penyalam yang syakino kenu ke jaka ke bangi kwa ban poi ba bai dei berka yai ke yeng bai dei berka jing lai loi ke jungi badai long ba jung ne ni salong ki ba lai loi ban yai ban yeng ban lek lada ong syaki office anta hospital college ki school kamai kaji bat kunta teter ki kinu ki ba lada ngidon kam ban yai halenti kuntu ni hap ya lambar ne lada don ne ngis ngus ngai ban yai ban yeng te ka bamut ba lada kinu ki Briew ki ba yo I yo ne ka bamut ni de ki bam imat te lada ki let's say kila ban ban ong ba ban Ithuh yang ni long kumuta u identity jong baro ki Briew badon jubunat kon meda kimat cek don ki por ki bangi collaborate bat ki we ki seng ki bala ya kum ka saksham trust ka ba cek ya rap yang ni ban perwait ya kini ki Android phone te long ba ka jing ai ka jong ki bre dunit saka seng jong ngi pada ngi ban ai saki pai ba ki badon kam sisa let's say community por bala dep ki don ki ben ki kena bala menta mo badon ngini covid pandemic barok ki ya sedang ya ka online class dan rei ki bahayeng bahasa empat dia kimlak ban support leni ban pentit ya ka kano ka Android phone ya ki khon jong ki dan rei ngi pat ngi wat ya kita ki jingtip ni pertu ba atau kinu kita ki badon kam sisa ban yo ya kini Android phone tekila don hi katu kan ningut ki bangi arab ngidang ki bangi la dep jule te habai de bekta jukli jongki ba mnongin le nang ni sakmat katu menta ngidang don haka anjing trekam bat ki ngin saya plan ngin saya perkhat kumno markum kaseng ke badang rit kan kham cincaring ban perwait ru barok khoj ban yo ya kani Android phone rengi don hi kejing temu ban le ya ka kam bah bat ngi kwa hiru ba katkum kaseng jongi kejing temu jongi ngi kwa ba ki Briew ki badon jing dunat khot mer ki khmat ke de ban long ki balai loi ba sania dala de ki kwa ba kin yeng hala jongi kejat ngin le kumno halor kata ngin haban ya song perkhat ngi haban ya ta ngi haban ya panjung mut ban ya sim jumut na iwe pa iwe ane ban ya kenang ba ngin dubla ban wanra ya kata kejing kela
hakim lang salang kaki kapateng buat kumta teter rei ngi kaseng jungi kedek ba fokus baik tang nam ta jungi ki visually impaired specific ka blind terus ngilayo ban register ha usnem arhajar khatra te mentag la ya license te ka aims ke jongi ke bangi kwa kedek ka jingku ke jongi ngi kwa ban wanra ya ka free training nam tabaro jongu jongki Briew badon judunat khotmet hake khmat training ta kai educational spangka technology ba namar ba dei ke tang ke technology ka wei ka balak ban yarap nam ta jongi ki Briew badon judunat khotmet ban yok kam yok jam dene ban pentin lenti yangi haka yok ka kot haka kamai kaji bakidon hiki wei kiweru tamba mostly hi kalong ba technology ka balak ban yarap nam ta jongi ki Briew bam imat ngaru ila dim tang along tutli blai ngam yo i kai ru telong ndenga nang ban penon kam ye kan android phone nang ban penon kam ye teknologi teknik teknologi ba pero per ni ka computer ni ki ba pero per ki design ni ki ba kino ki badon kam nam ta jongi ni don la ka jong ka software ki don la ka jong ka software ka ba ngi khot la se kum haka android phone kedon ke talk back ke balak ban batai ngi ke ega badon ha screen larang akta ha screen long ken batai nga ke ega badon ha screen pi long sebuah ladanga te kalak batai nga device unlock pi te let's say kini gidang bon ki Briew ki bam tip bah nur kom ngi pedon kam ngi ki Briew te kani kadeka Pias ngi ta bakrenan te kane kedeka ke bapat keta ketok baik kedeka ke bakisna kerpang nam ta jongi ki Briew badon judunat khotmet hake khmat ba khot kelum banong daktin longwei ba visually impaired ngi pedon kam da kane ba ka accessibility te habai dei bat ka ki computer bade habai dei bat ki computer bade ba idon kita ki software ki ba pher kita ki khot screen reader aka screen reader kidon bon tli ki software ke ba ki Briew ki kam pendon kam ke NVDA namar balai ke NVDA ke deka bayok free rek ki pede haban siu ya ki software ba per kan man keren haka tu ka ke badon ha screen jongka komputer buat kumta tete te kata ka jing tumu ke jongi ba bandong saka thain saka jala ke jongi padon gono ke institute lene gono ka organization ke balak ban I training free Ïaki Briew badon judunat khotmet kat kumbalong ta haka jala jongi kumdan ke dei tang ke blindly trust hi ke ba mu ban le ya kata dei ba alkin ria no ya lam ta jo ka deka metlia liberation association of muslim kani ke si momenta ka deka si Rakhe unit duli ya ka ba ta thino ko ikan ni pat nama pengiran dei kisang ke Duna ke Cio tak ke ke suruh mo pilih lang kan masuk kalian management kalian finance tengi atre lang akasin ba benta kaplan litras mereka lebih kalian liberation association of muslim hakal yang kajing lut kajing sap bayar de bermentara siru musim lang yo kajing arab sponsor re kidon ko tu kan ni ke ba bagi tribunal konsulat ini periksa kita saudara perkamtam kita perlok jawab apa tu